Ka khubor ka long, la weng noh ïa ka bih jong ka nemsniew ba kynja mynsiem. Khubor kane ka por ka long, la weng noh ïa ka bih jong ka nemsniew ba kynja mynsiem. Ka long ka khubor ïa nga, ka khubor ïa phi, kaba shahshkor bad kaba ïohsngew. U Blei un kyrkhu, u Blei un tyngshaiñ na ka jong ka khmat ba dang jong phi, katba nang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ba kan jia ha phi kiba ïohsngew ïa kaba U Blei u la buh khnang ba phin shahshkor, phin sngap. Ba U Blei un weng noh ïa kane ka nemsniew ba kynja mynsiem jong ka jingïap, kaba dur jong ka nemsniew, ka jingim jong nga bad jong phi. Ngin pule na ka ktien ka jong U Blei, ka lynnong kaba 2, kitab kaba 2 Ki Syiem, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 41, ka ong, hynrei u la ong, wallam weida te, bad u la ber ïa u ha uta u khiew. Bad u la ong, to theh ïa ki briew ba kin ïa bam, bad ym shym la don jingsniew ha uta u khiew. Hynrei u la ong, wallam weida te, bad u la ber ïa u ha uta u khiew. Bad u la ong, to theh ïa ki briew ba kin ïa bam, bad ym shym la don jingsniew ha uta u khiew. Naduh kata ka por ym don jingsniew ha uta u khiew. Kaei kane ka khubor? Ka long ba ka jingjia kaba la jia shisha ha ka por jong u Elisha, u briew jong U Blei, katba u dang don hapoh Gilgal. Katba u wan sha Gilgal, u la shong ha kata ka jaka, bad kane ka ri baroh kawei ka don ha ka nemsniew kaba jur bha. Kata ka nemsniew ka la trei, kata ka nemsniew ka la ktah lut ïa ka ri, bad ki briew ki la ïap thngan, ki briew ki la mad ïa kata ka nemsniew kaba jur ha ka ri, ka jingjynjar, ka jingkhuslai, bad ka jingkyrduh bam ka la ngat ha ka ri. Bad kumta ruh, katba u Elisha u nang shong ha Gilgal, ki la wan ki khun jong ki nongïathuhlypa da ki spah ngut, ki la wan ban wad ïa u Elisha, u briew jong U Blei, namar ka don ka nemsniew, ki kwah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba une u briew jong U Blei. Bad kyndit kynsan katba ki nang ïashong, te u Elisha u la ong ïa uwei na ki shakri jong u, ong, to sngewbha seh ban tiew ïa u khiew heh bad ïa ka ban shet syrwa ïa kine ki briew jong U Blei, ki khun jong ki nongïathuhlypa keiñ. Te uwei na kita ki shakri u la leit mih noh, bad u la leit wad jhur khlaw sha khlaw sha lum, namar ym don jingbam ha ka ïing u Elisha, ym don jingbam, ym don jhur shuh ha ka ri, namar ka nemsniew ka la jur bha ha kata ka por. Bad une u shakri u la ïoh ïa uwei u diengwaiñ khlaw, bad hana uta u diengwaiñ u la kheit noh ïa kine ki jyrmi khlaw shi kynthup. Bad kumta u la wanrah sha ïing, ha ka ïing u Elisha, bad ki la ïa dkhat noh da ka kti. Ym ba ki ïa ot lyngkhot lyngkhai, hynrei ki ïa dkhat da ka kti, bad ki la shet syrwa ha u khiew ba heh, bad hadien kata ki la, namar ba kim ithuh kaei kata ka dei ka jyrmi khlaw. Bad kumta ki la ïa shet, bad ki la ïa pynih ïa uta u, ha uta u khiew ïa kata ka syrwa, bad ki la ai bam ïa kine ki briew jong U Blei. Sngap ïa kata ka jingsngewsynei, ha ka por ba don ka nemsniew, ki briew ki wad bam. Ba lada ki ïoh ïa kaei kaei kat kaba ki ïoh ki bam. Namar haba ym don ei ei shuh, wat ïa ka jyrmi khlaw ki hap ban bam. Namar ka jingthngan, kata ka jingthngan bym lah shah shuh namar ka nemsniew, ki hap ban bam. Kumta ruh ha ka jingim ba kynja mynsiem, haba ngi long don ha ka nemsniew ba kynja mynsiem, kat kaba ngi ïoh ngi bam. Namar ka mynsiem ka sliang, ka tyrkhong, ka thngan, ka jynjar, ka khuslai, katba ïoh jingbam ngi bam. Ngi lah ban bam ïa ka jyrmi khlaw ba kynja mynsiem, bad ka lah ban ngat ka bih, kaba lah ban ngat ka jingjia kaba sngewsih ha ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Bad hangne ka Baibl ka ong, te kita ki briew jong U Blei, ki nongïathuhlypa, ki la bam ïa kata ka syrwa, ïa kaba la ai sngewbha sha ki. Te katba ki dang ïa bam kata, ïa kata ka syrwa da ka jingkmen, namar ba ki la thngan bha. Kyndit kyndit ki la ïa pyrta bad ki la ong ha u Elisha, a u briew jong U Blei, ka don ka jingïap hapoh u khiew. A u briew jong U Blei, ka don ka jingïap hapoh u khiew, bad kim lah ïa ka ban ïa bam na ka. Te uta u khiew u long hi ha ka dur ba kynja mynsiem jong ka met jong kine ki briew, jong ka jingim jong kine ki briew, jong ka mynsiem jong kine ki briew. Ki mad ha kata ka khiew ba ka don ka jingïap, ki da pyrta sha u briew jong U Blei, a u briew jong U Blei, ka don ka jingïap ha ka khiew. O, haba ki wad ïa ka jingbam ha kata ka por, ha ka dur jong ka doh bad ka met, ki lap ha kata ka jyrmi khlaw, uta u dieng soh waiñ khlaw u don ka jingïap kaba shyrkhei, kaba ngat ha kata ka khiew, briew ba ki bam, bad namar kata kim lah ban bam. O, kane ka dei ka jinglong ba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ki, ba ki don ka khlam ba kynja mynsiem, ki don ka nemsniew ba kynja mynsiem. Ha kane ka ri jong nga bad jong phi, ha kita kiba ïohsngew ba sngap, phi don ha kata ka mynsiem jong ka jingtyrkhong, phi don ha kata ka nemsniew jong ka jinglong mynsiem, phi don ha ka nemsniew jong ka jingïap them ha ka mynsiem ka jong phi. Kane ka long ka por, kane ka long ka kynta, kane ka long ka sngi jong ka jingpyllait bad ka jingpynim ïa phi. Sngap kumne, kane ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei uta u briew jong U Blei u la ong, u Elisha, wallam moida te, bad u la ber ïa uta u moida ha uta u khiew. Sngap, uta u moida uba don ha kata ka ïing, ha ka por jong ka nemsniew, ha ka por jong ka ïap khlam, ha ka por jong ka jingbym don jingbam, la ïoh ita i moida, u moida u long u jingbam uba tei, u long u moida u long u jingbam ba bha tam ha ka por jong ka nemsniew, namar ka don ka khlam. O, kine ki jyrmi khlaw ki la wanrah ïa kata ka jingïap ha ka jingim ka jong ki. Hynrei u moida u long ka jingbam kaba bha. U la ai da u moida kata ka khiew, bad u la ong, to buh ïa ki ban bam. Te ki la ïa bam, bad kata ka jingsniew ka la mih noh na kata ka khiew. Ym don jingïap shuh ha kata ka khiew, namar la ber da u moida. Ha kane ka por ba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka nemsniew ba kynja mynsiem, phi sngew ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Blei keiñ, phi sngew ïa kane ka ktien, kane keiñ ka long ka moida kaba kynja mynsiem ha ka nemsniew jong phi, ka long ka ktien kaba im, kaban tei ïa phi, kaban pyllait ïa phi, kaban pynim ïa phi. Ai ba kata ka khiew kaba don ïa kata ka jingïap to long ba la ber noh da kane ka ktien ka jong U Blei ha ka moida ba kynja mynsiem, ban long kaba im ïa phi ha ka nemsniew jong ka jinglong mynsiem. To long phi kiba la khiah, to long phi kiba la lait na ka jingïap, to long phi kiba la lait na ka jingtim, to long phi kiba la lait na ka jingsngewkhuslai, na ka jingjynjar, ka jinglynga, ka jingtyrkhong jong ka mynsiem ka jong phi. Ba phi ïohsngew ïa kane ka sur ka jong U Blei, kumba jia ha ka por Elisha, ka jia ha phi, ka jia ha ngi, ha kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien jong U Blei ka long ka sur ka jingïathuhlypa ha phi bad ha nga, ha kiba ïohsngew ïa kane ka ktien. Ai ba phin im, phin ym ïap, phin im da shisha. Te kata ka jingsniew kam don shuh ha u khiew, kata ka jingïap kam don shuh ha u khiew. Hynrei ka jingim ka la wan, ka jingpynim ka la wan, ka jingkmen ka la wan. Ki briew ki la ïa bam, bad ki la kmen, ki la shad kmen, ki la ainguh ïa U Trai. O, ha ka kyrteng U Jisu to long phi kiba la lait noh na ka jingïap bad ka jingtim bad ka jingtyrkhong ba kynja mynsiem, ka nemsniew bad ka bih jong kata ka nemsniew ba kynja mynsiem ka la weng noh na phi ha ka kyrteng kaba don bor tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga kren ïa kane ka ktien kaba im kaba don bor. O, to long phi kiba la laitluid bad ym don jingsniew shuh ha phi. To ainguh ïa U Trai, ma u long babha. Lada phi don kano kano ka jingsyllok jingtei, phi lah ban phone sha ngi, ngi lah ban ïa duwai syllok bad phi. O, ngi long da ki shakri barit tam jong U Trai Jisu, hynrei da U Jisu keiñ ba leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Na ka bynta ka burom ka jong u, amen and amen.